Keblai pi barok ki perlok bigi jinga utrah ni ka por ka bomata. Ngangit scam bidon na pedang gemet ka bakoi ka bakhya ngangit scam bidon na pedang kata ka mensim ka batrang ka basliang ka banwat yo blai ka banyo sngowi ka ban sngap ka kubor ka jong blai na ka wi ka por shagawi pat ka por. Haga jingim junga ju piki biru ngidon ira ka jong jingkwa. Ngidon shibon ka jingkwa ana ka jimji ka ba ngisai duai ngisai pentip sho blai ka ba blai un ai ya ka bangi kwa. Pat kata ga jingim ga junga ju piki biru. Let's say don pedang ju pipi don pedang ga met ka bapang ka bistom. Let's say don pedang ga jing ga jing let's say don pedang ga jing ga sem ga ba ya pat ka ba ya parangai skam ka ba ga pikwa ban light no nang ta pikwa ban khya no pikwa ba ga ga sem speak kan ya suk no kan suk kan sa no kat ga jing don kat ga jong blai pikwa ba ya ka ga ba pikwa ban yo no bat kata ga jing long junga ju piki biru bat ka dai jangai pi bangin long kumta namar ngidon shipon gi jingkwa ana gi jimjing let's see don pedang jong pi gi samla pikwa ban man yo samla ni ga samla da ge ba shikri yo blai lani ha ga jing puli ga jing puthi chpi pikwa ban po shakman ha ga jing puli jing puthi chpi lani pikwa ban yo na ga jing tre ga jing ta ga babyang ha ga ga jim ga jong pi bat ngidon shipon gi jingkwa ana ga jim ga jing ngin pej na ga khtin ga jong blai don katto ka ningut gibru ki ba kidon yala ga jong jingkwa aga jim ga jigi namar ba kidon apdang ga jing le kidon apdang ga jingpang ga jingstom ka kikam ki absol glanong ga balai dan ki pulindo ko khot ka ban kong ter nginyo i hang ne ka ktin ka jomle kong ba kat ba Petros ba Yohanes kidang ye lekiu shaka tempul hakapor jingdwai haga ba khandai ba ji Petros bat Yohanes haga ta kapor kilej ban kiu shaka tempul haga ba kin yelej ban dwai haga por khandai ba ji bat ong ka ktin ga jomble don uwei ubru ba shong ubat ko nadu ka kapo ka mi jong uba kila ba ye uba ki jubo halagasngi haga khardop ka tempul ka ba ki khot ka ba itnan ban pan ka jing ai snei na kita ke bay lei rung shapo kata ka tempul ka ktin ka jomble ni ka ong ba don uwei ubru kat ba Petros bat Yohanes kidang lei ban rung sa ka tempul bat don uwei ubru bat ko ong ka ktin jomble ki pen syong haga khardop jong ka tempul ka bungut ba shabar jong ka tempul bat uni ubru ngangait scam ukwa ban yo bat hangning yo i ka ktin ka jomble ka ong ba ladangi pule ter strang ni ga khot ka basau Petros te haba ulakmi shan hau bat Yohanes ulong tokmi hangi kumta ulakmi dungong yaki ba uda kermen ban yo naki Petros bat Yohanes sabaki ong kmi shangi pe shangi bat uni ubru ong ka ktin ka jomble ba ulakmi lenti ba unyo naki ba unyo lese ga jingbam lese ga kesiar ni garupal ni gipisa kenang ba unyo man pendap ni gamet ga chumu bat nginyo iyang ni ba Petros uong gat khot ga benru Henry Petros uong garupa bat ga kesiar ngamdon raya ka bangadon nga ai hame haga gerteng ujis kris ubana Nazret toya uni ubru hangni ukmilenti ya ka kesiar ni garupal ni ya ke jingbam nam ta kan ke met ke chung kamut ba ka jingkwa chung ko long ba un yo naki ya ka ban pendap ya ke met ke chung om ya ka ba un khia Henry ngiyo i hang ni ba Petros uong ba ka rupa mat ke siar nim don re ha ka kerteng ujis kres to ya uni ubru kwa jingbam uni ubru kwa rupa ukwa ksiar Henry Petros bat Yohanes namar bakila shem nyu trai ka jimski namar bakila experience jisres ka jimski namar bakilio i ka jingal tichki rangkat ba jisres ka por ba jisu udang don rekat batki bat kani ka por ba jisu umdon show bat ki sedang bandai yalap ka gospel keleng bat ngiyo i hang ni ba Petros ukham yo i ya ka ka ba uni ubru udan kam hoi udan kam jingbam bat ukwa ro ka jingbam Ri Petros ukham yo i ya ka ba ukham don kam kata galong pun khya no na ga jingpang ga chung uni ubru ukwa ya ka jingbam ya ka jingdon kam ni ga met chung Henry Petros bat uyo i ya ka ba ukham don kam tam na ga jingchu bat ngiyo i hang ni ba uni ubru ulay apdyang ya ka jipan khya uni ubru ukwa ya ka ban yo na ki Henry ka ba jihang ni ba uyo pan ban ya ka jipan khya
let's say don pedang jupi don pedang ke jingpang ke jingstom habdang ke jingsha te shakhom hagane ke jingpang la slemba pikwa ban khia no rei ngakwa manoi pi ke don ke ke ba ublei ukwa ban le ne ke jim ke jupi ublei ukham yo i ke ba pidon kam la da pipule ne ke ktin ke jublei lokas ke lonong basan ke khot bakhan niu ter hangni ru ong ke ktin ke jublei don uwei ubru hangni ong ke ktin jublei ba kat tu kan ningut ki bru ke le ya ba yo ni ubru ba pang yap siliang bat ngiyo i hangni ong ke ktin jublei ha ba kini ki bru ke la ba yo nu ba pang yap siliang kilawat lanti wat lat jaga ban wanra yu ho Jesus Christ mar bala bun palat ki pai ba pat ong ka tin ga jong blei ba haba kini gibru la panhab u na jrong jong ga yeng mar ki la pampra ka yeng na jrong mar ba kim yo shu ban penrung yu tau bru ki ra u rangkat ga ta ga palong ga jumu rangkat ga jing thia bat ong ka tin ga jong blei hang ni ba u jisu haba u yo i yu tau bru ba ki la wanra yu khmat jong ki la pan her u hakmat jong ngiyo i hang ni ba jisu ong haba u le yo i mut ba haba u jisu le yo i te ya ka jinge joki ya kita gibru ba wanra kita gibru ban ki ba wanra yo ni ubru ba pangep siliang sha u Jesus Christ ki don ga jinge ba da ka jinge ki wanra yo ni bru da ka jinge ki wa lat wa lanti wat na jrong yeng ki pamprai ga yeng ki pan hap u da ga jinge ba u jisu yo i ga jinge jong ki ni gibru bat ong ga ktien jom le u jisu long u la ong ha u ko briu la map no ye me ki pop jome uni ubru upang yap siliang tang ba jisu bat wong ko briu la map no ye me ki pop jome uni ubru nganget ukwa man khia no na kata ga jingpang yap siliang jong re jisu kham yo i ya ka e ki ba uni ubru dan kam ba uni ubru dan kam ya ka jingma uni ubru dan kam ya ka jingma ban ngin la dingi pulis setra sini jisu upen khia yu wat ngan ga jingpang haden bola da ban map yo teng ngi kwa ye ga ban khia an rei ublei u kham yo i ye ka e ga bagi dan kam tam ha ga ji mu chinga ba ga jongpi ublei u tip ka e ga ba phidon kam tam ha ga ji im ga jongpi yo le si bi kwa ban khia re u jisu kwa ban map ye phi yo le si bi kwa ban dap an biang ha ga ji im chupi re u jisu kham yo i ye ka e ga ba phidon kam tam ha ga ji im ga jongpi la da uni ubru u yo khia ba u yam ka bo yu le ni udon ha dang ga jingma rai lada uni ubru uyam haden ba ujisu lada ban map yu berangkat ka jing yap siliang jung lada uyap berangkat ka jingpang yap siliang bat uleyo e ka jingma kalong ka jing kemen yu namar unyo ban syong hata ka jaka ka bala ban berkre res ngok men hang ne ba uni ubru ukwa man khia rai ujisu yo i ba uni ubru dan kam ka jingma udan kam ka jingma padu jisu lama padu lepan khia yu ngakwa man ong ipiki perlok bi jinga how try ke negasi bomta kan nungun dab dang jupi pidon ya la ka jong jingkwa ngatip pidon ya la ka jong jingkwa ka jim go jopi barong idon la ka jong jingkwa nganga doni ya la ka jong jingkwa re jisu u kham tip ya ka e ka ba manga ma phi ka bangi don kam yo le sing don kam jingma yo le singi kwa ya ka spa ya ka pheu kumba tu we brumo nagi kam ka absol kwa jebet ye ge jingbam yo le sengi ru ngi kwa pandap an biang ha ge yeng gesem ge jing rei u jisu kwa mat pen khia ye ne ge jinglong man sem janga jong phi yo le si u jisu kham yo i bagi don kam ge jib khia ha ge ne ge met jingi yo le si u jisu kham yo i bagi don kam ge jib khia ha ge jinglong ha ge jim ge kan jam sem yo le sengi kwa ban khia no ge jingpang ge bangi don rei u jisu pat u yo i ye ka ge bagi don kam ka ta ge jingma na nagi pop ke jaga speaker bagi syate syakom na kata ke pop ke bai har pateng no adam yo le si pikwa ban biang ban daplu da ke jim ke spi yo le si pikwa ban yo na kita ke jingtre ke jingta mo na marba phile de ban pule re check ela ke jong jim ki probsinga yo le si badon ke ba pidon kam bat phimyo i kata phim sngot ho ba pidon kam kata jisu un ay ke ba pidon kam Jesus Christ unle ye ka ege ba pidon kam na kata ka daw yit ila ka jong jim sak ila ka jong jim yo le se pikwa ye ka ege re don ka ege ba pidon kam pat kata ka de ba pipi dei ban yo ha ga jim ka jong pi na mar ki don shibon la ka jong jikwa an ga jim re teng ngim sngot hu ba ka ege bangidon kam tam ha ga jim ga jingi ka bangidon kam tam ka long ka jingma
Kapag idon kam tam kalong gajip kaya kan gajim kapag jamat sim jongi. Kapag idon kam tam hagan gajim jangan speak kalong pengin yo you just grace gajim janga ban jongpi. Yo le singi kwa ban dapan biang. Yo le singi kwa ya gajing bam. Yo le singi kwa ya bahkan ga berthai. Kat baga jingim par kalong thali. Kat baga dot note jangan speak kalong thali. Renga kwa manong ni pi. Ngidon kam man check la ka jong jim. Ngidon kam man yip ba la ka jong jingim. Yo le singi long thali ga ni dot note jangi. Yo le singi don kam jing mam. Jisu yo i yang ai pi bat utip ka ege bagi don kam bat unle ya kata marhadien ba ulep udah panle ya kata unle ru ya ka ege bangi kwa ka balong kat kum komon ka jong pai su jisu kristi ga don baro pai su jisu kalak bu jisu un ai ga jing kwa ju pi re un penyo swai ka ege ba pi don kam tam ha ga chim ka jong pi un plan